Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingolmar kalami West Bengal ka badang Ïaid ka Jingthep vote na kabenta ka election assembly arajar arpuhandriyo benda ka sni palay. Ka Jingïakynad ka Jingthep sign perthai ber ka Jingkano badan ka Jingle tu kala jah hakatuk ani ki jaka thep vote. Kalong kaman kala sniu hadian bami ka Jingkyakynad hapding kinong tray ka Trinamool Congress bad ka Am Janata Unayan Party AUJP. Katkum ki khubor na ka Economic Times kalami ka Jingkyakynad hapding kinong tray ka TMC bad AUJP hamur shidabat hakba kadon ka Jingakawang mau bat kakali chongki AUJP kala Shah Pynjulor. Kipulet bat kibor pahra kilahyar marmar syakati ka jaka bantek lakam ka Jingkolmar. Shu ukladon ru ka Jing Shah upaling agent ka BJP habir bhum lapur. Ukertong ke AUJP Humayun kabir ubadang syubhat na ka TMC ula chak khang lenti hakipat ba katba udang temu banit jengo ya ka jaka thep vote hanawda kinong kershan ke TMC kala kerkut ya kali bat perta banit phaino dak bakeno yu baudei u agent ke BJP ukabir ubaya khun na katiga than ula keno baka seng senshar ka le thok haka kam sign perthei kamamata banerji kala thiet arpuh nyungut ki kertong jongi na kisit ba phera hakaleng ke Bengal hakador ka basdang na do khandai lak tingka hadu lai pholak tingka ulaong ngalasdang da ki shispa saupu arngut ki kertong wat menta lahyar haki shispa kat santli ki sit ulakam nangta kala don ru gajing pen bethei bom hamushi dabat shisngi shwa bandei ka por thap vote hak ba ka wei ka long kmi kala mensaw kani ka long kmi kala yethu bakali I badan arngut ki khna shanrang ki bakawang bom hajan ka kajat jongka kala don ru gajing yanyak bajur hapdeng kinong kershan ka TMC bad ukertong ka BJP usankar ghosh hajagadish chandra Vidyapit Siliguri hagani ga singi thap vote kumjuru ka kali jong ka MLA ka BJP ka Agni Mitra Paul Ru kala Shah Pynjulor la Shah Kawang Mau bat Shah Penpat yaki Ïaid ka belaja hakathan Rahmat Nagar kibor pahara ka Central Force kila pahara hi jaka badan jingma bagenthop ha Murshidabad bat ki weipat ki jaka khanang bante lakam na ka Jingjor ka Jingkyakynad